Khublei shibun paralok. Nga u para jong i Kong Jocelyn Dkhar iba la khlad noh ha ka 7 tarik bnai ba 6 snem 2024, bad iba la tep noh, la tep don burom noh ha ka 8 tarik bnai ba 6 2024. Te nga lyngba kane ka video nga wan ban khublei kyrpang bad khublei sngewnguh na ka liang ka ïing ka sem jong ngi, khlem da ñiew kyrteng ïa baroh ki dkhot jong ka ïing, hynrei kyllum lang ngan ai khublei lyngba ka jingkren jong nga. Nga ngeit skhem ba phin pdiang ïa kane ba ka dei ka jingkhublei sngewnguh na ka liang ka ïing ka sem ka jong ngi. Te nga ai khublei kyrpang ïa phi iwei pa iwei kiba la wan ban sngewlem naduh ba i dang don hapdeng ka jingshitom, kiba wan ban peit ban pynshngaiñ lem ïa ngi ka ïing ka sem, bad tad haduh ba ngin da khlad noh na kane ka pyrthei. Phi kiba ïing ba sem, ki paralok parajor, phi la ïa mih ban wan ban pynshngaiñ, ban ïarap lem, ban kit lem ïa ka lyngkor ka jingkit kaba khia kaba ngi kum ka ïing ka sem ngi kit, ngi bah. Hynrei da ka jingïarap ka jong phi, da ka jingsngewsynei lem ka jong phi, ngi la kham sting, ngi la kham jah ïa ka jingkhuslai. Te khlem da lah ban ñiew kyrteng iwei pa iwei, hynrei khublei kyrpang lut ïa baroh, ngi sngewnguh lut ïa baroh, naduh u rangbah shnong uba la kit khia, uba la shim khia lem, uba la khot la wer lem ïa ki nongshong shnong ba kin wan ban ïa mih lem, ban ïa don bynta, ban ïa shim bynta lem, ban ïarap, ban kit ban bah lem, ban pynbit pynbiang lem ïa ki jingdonkam ha kaba ïadei ha katei ka sngi kaba pynkhuid noh, kaba dei ka sngi leit tep ïa i hynmen jong ngi, Kong Jocelyn Dkhar, kumjuh ïa ki nongsharai jong ka Balang Presbyterian kiba la wan ban ïasyllok ban pyntngen lem naduh ka sngi on tep haduh mynta ka sngi, sngi pynlong jingïaseng pynshngaiñ pyntngen, jingïaseng sngewlem ban duwai lem na ka bynta ka ïing ka sem ka jong ngi, ba ngin lait na ka jingkhuslai, ba ngin ïoh bor ïoh mynsiem da ka jingïarap jong U Blei Trai Kynrad na jrong. Bad kumjuh ïa ki nongkitkam jong ka dong Lad Jymmang, kaba dei ka dong kaba don hapoh shnong Mawdang, kaba ngi ruh ngi hap hapoh jong ka dong Lad Jymmang, da ka jingshim khia ka jong ki, da ka jingïarap, da ka jingtrei, da ka jingïarap kaba shitrhem ka jong ki, la lah ban pynbiang ïa ka jingdonkam ha kaba ïadei bad ka bam ka dih, bad ha baroh ki liang ha kaba ïadei bad katei ka sngi. Bad kumjuh ïa ki rangbah kiba dei ban peit ha kaban shna ïa ka synduk, kaban thep ban buh ïa ka met ïap ka jong i shuwa ban leit on tep, la pynbit pynbiang. Ngi khublei shibun eh, ngi sngewnguh shibun eh, ngim lah ban siew kylliang ïa phi. Te bad kumjuh ruh ïa kiba dei peit, kiba dei pynbit pynbiang ha u lum jingtep, ngi khublei da ka mynsiem kaba sngewrit, ngi sngewnguh eh. Bad lehse ha ka jinglong briew kan don ka jingduna kaba lehse ngim lah ban pynbiang wat ïa ka bam ka dih ha ka por kaba biang. Hynrei ngi pan map ba ha ka jinglong briew, ha ka jingpynwit jong slap khyndiat ha ka por mynstep, phim lah ban ïoh ïa ka bam ka dih ha ka por kaba biang. Te ngi pan map ïa kata ruh. Bad to U Blei un nang kyrkhu, un nang pynbit pynbiang, un nang pyndap pynbiang ha ka jingim ka man la ka sngi jong phi. Bad kumjuh nga khublei kyrpang ïa ki bahaïing hasem kiba la wan ban sngewlem na jan ne na jngai, kiba wan ban beh, ban wan pyntngen lem ïa ngi ka ïing ka sem. Wat la hapdeng ka por kaba lyngkot kaba i ïap ha ka 6, i khlad noh ha ka 6 tarik, hynrei i khlad noh ha ka 7 tarik, hynrei la tip noh tang ha ka 8 tarik, tang shi sngi hi i khlem buh slem ïa ka met ka jong i namar na ki daw bym lah kiar. Te wat la katta phi la ïa beh, phi la ïa ih ïa la ki kam ki jam, phi la wan ban pynshngaiñ, phi la wan ban sngewlem ïa ka ïing ka sem ka jong ngi kaba mad ïa ka jingkhuslai. Te baroh ki paralok parajor kiba wan na ka liang jong i hynmen jong nga iba la khlad noh, bad kumjuh ïa ki paralok jong ngi hi kiba ha ïing ba sem baroh kiba wan ha katei ka sngi ban pynshngaiñ ban pyntngen ïa ngi kiba ha ïing ba sem. Te ngi khublei shibun eh ïa ka jingwan ka jong phi bad ïa ka jingnoh synñiang jong phi iwei pa iwei, ki para shnong para thaw, ki para marjan shnong baroh kiba na jan na jngai. Ka jingnoh synñiang, ka jingïarap jong phi ha ki liang baroh ka la pynïarap, ka la ïarap shisha ban pynsting ïa ka jingkhuslai ka jong ngi. Bad ngim don ei ei ban siew kylliang ïa phi, hynrei tang ka jingkitbok kyrwiang ba U Blei Nongbuh Nongthaw un ker un da ha ka jingim ban sngi jong phi, un pyndap pynbiang, un kyrkhu ïa ki kam ki kti ka jong phi ha ka jingim kaba man la ki por, ha ka jingim kaba man la ki sngi ka jong phi. Te tang kine ki kyntien, ngam don kyntien ban ai khublei shibun, hynrei naduh ka dohnud kaba sngewrit jong ngi ka ïing ka sem, ngi sngewnguh, ngi khublei, ngi sngewnguh, ngi sngewrit. Ngin ïai kynmaw, ngin ïai pyrto ïa ka jingsbun bad ïa ka jingïarap ka jong phi kaba phi la ïarap ha kine ki sngi kiba la dep, ha kine ki sngi kiba khamtam eh ha ka sngi kaba leit on tep ïa i hynmen jong ngi. Da ka jingdon ka jong phi, da ka jingïarap ka jong phi, ngi la lah ban pyndep ïa kiei kiei baroh da kaba suk kaba saiñ. Te to U Blei ka jingïeit, U Blei ka jingsuk un ïai don ryngkat lem bad phi ha ka jingim kaba man la ka sngi jong phi. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh.